industry. MLA ka UDP uba na Nongpo constituency iba Meralbons im mentakasngi ilapan sngaw halor ka jingkanrei ki YouTuber ha ka jala bat ong ya ka sarkar ban Pyntreikam ya ka broadcasting code of ethics knang ban te lakam bat penduna ya ka jing sapriang ki khubor lamler da ki kattu ka ni ki briu ha ka 0 hour notice ha ka yeng dorbar thau an iba Meralbon ilapan pau baga jingjia kapala chia dangshen kabala pentho bria ya ka kerteng jong u chairman ka senjuk kirang ba shnong iba BB Makdo na nongpo da ka YouTube channel Hinyau Trap TV uni unong yalam ka nongpo ula ong ba knang ban penbet ya kani kamat ka sarkar jala ka dai ban Pyntreikam ya ka broadcasting code of ethics haba jubab ya kani Menteri Rangba Gejala Ukonrat Kesangma ula ong ba lapha hajir ya ubriu balashna bat pelat patba ya ke kubor syapang iba Makdo ha YouTube hanongpo police station bat ladep thok ru ya ke jingkren na kalyang ke jong u halor kalat balashim da ke sarkar ula ong bala thau ya ke cyber crime wing ban khmi bania ban tokit ya kum kitei ki kamboman the state government to consider implementing a broadcasting code of ethics such as will empower to regulate and mitigate the dissemination of false information so that those YouTubers with malified intention to tarnish the image of someone, they wouldn't get the platform like this. Even